Aku lebih jadi baru agar tengok jong Jesus Christ, mangai pasal sanda jet lang nong light, nga kermenjur pida na pleng gamet kabukai kabukia. Balang bay ni video ibang asukan cepi ilong ibadang kam, lasay lablong ibalangkot. Nambawang ikendu igibriyo nakapor si kapor sarong masaneng nga jis ngaw igi jingkili ibaga jukili. Kumno pasang antip yung kamon ka jong ublay. Dani ka jing yalam ka jong ublay. Lakalong ka syong ka syong man. Lakalong ka tray ka kata. Kano ka jing im ka jongi. Kumno ngantip ba kini kalong kamon ka jong ublay. Kumno ngantip ba kini kalong ka jing yalam ka jong ublay. Bun ba ki ba kam ba kilong ki Kristan ray na ba kim shimlas ngong thu ka kamon ka jong ublay. Dani kim shimwa ka kamon ka jong ublay. Kapalong ki ba kin jud kin sa kama bat kumbang i hagin kisgi ki ba menta. Den mo daw ka kamram ka jonga hagani ka por ka bangan shuai ta jing slok ka bilangkot nagakting ka jong blay kum bangin tip kay kamon ka jong blay para bangit be jonga hagani ka janmiet ane ka ni ka por ba kum nung tip ka mon ka jong blay lagi kren generally na kanlom lang ye ka mon jong blay generally ni kanlom la ay syangi hagaktin ka jong blay la syangi hagaktin ka jong blay kabar particularly pa langi kren kata balong particular ni kata balong spiak na thik ye ka mon ka jong ublay dan kata ka mon jong ublay na kata ka jong im ka jongi la ai syangi nani la pen i syangi dakaba mi kum ki bangin min IT no yeladi ba dia ki de khotmet ke jongi kum ki jingknya ki ba UB ba ki ba pengon khmat jong ublay kata ka de bolong particular ba woi po bangai la khot kata kalau kamon jong ublay haga yang ka beri haga ba pau la kalau ka benta jong ka jingim ka jongi bangi dei ban IT no ye kita ke jingim ba ki de khotmet ke jongi kum ki jingknya ki ba UB khmat jong ublay badak bayele kata badak bayele kata ni le kata daga bang ye be brail ka si bakum no ngin ka ngo ye ka tien ka jong ublay ni ne pe ya gene ka jan mi ka benta ka bening ko kita ki jingjit ki ba ublay labu akhmat jongi ki bengen ki ai ka bang ide ban ngile ha ke bedai bat ke ni ka benta para bang abu ye gene ka mat ka bening ko kita ki choice ni ki jingjit akhmat jongi ni haban bu ye gene ki jingkeli hatu kindai ki jingkwa ni ki desire jongi ki briu ni kadai kamon ka jong ublay kai ka ba ni kwa kum ki khun ki jong ublay kum ki khun ki jong ublay ki jingkwa ka jongi ka long om me kamon jonga om me kamon juga do henry ke kamon ka jong ublay kapaning kong Petros kalnong kabasaw ngan pulis pini kakting ka jong ublay kong kumne kanang baha ki barang sa naki sngi ka arta jong piya ka do pinom imshu ha ki jingko brai ki brio henry ha kamon ka jong ublay komot kataka jingjit ka ba ngilaban jit kum ki bangen adalah pen eming adalah pen kalaya ka jing ka jong kam dai shu ong ka bible hang ni ye ka te jing kwa brai ubriu le ki briu jong ka do kita ki human desire ni ka bible kalakan syai hang ni ka mon ka jong suka ketaka de ka bangi hap ban ken ma kum ki bangen ni de ban trang ban sliang ban le ya ka mon ka jong ublay kat bangi nang im hagani ka sla perthai kata kadai ka baning kong ka bangi i hang ni henry ka bas ngong si ipat habang apet di kita ki bakam bakilong ke Kristan ki ba khot kerpat kerteng ke jong Jesus Christ ki ba jule jeseng wan jeseng ha ka jaka bangin im na ka benta kata ka mon jong ublay henry ka basung si kalong ba ka ba khambuan ga jingim ga jongi
Kadai kata ke jing be berai ye ke jing kwa jong kado. Kaba upetros umaha mangni wang kenang baha ki badang sa na kisngi ke arta jong pia kado pinom imshu ha ke jing kwa berai kibriu. Hendak kaba susi wala ka Bible ka ong bangim dei ban imshu ke jing kwa berai kibriu. Hendak bon ba kidang im ye kita ke jing im jong ki wala do kisngi ba ke jing yap ke jong ki na ka percaya. Ki ye be ong ka Bible ia kita ki jing kwa berai kibriu. Ong ken ia kata kamon ka jong blai. Kermau bahaya kini koki para kijonga naga diga benta ka mga pulis ka tien ka jong mulai. Benta pag ini pet ya ka benta ka baar. Kata ka jing shisha ha ke bedai ya kata ka mon ka jongi. Kaya ka jing shisha kaya ba ka bae ba ka kran ka bedai ba ka mon ka jongi. Kata ka diga bapihaban ken mau ba ka kran ro chapi ha kani ti kamon ka jongi halangi nek tren aga ni kupo barobor ka kham kalong pron lani ka aga tin khasingi ong ka kham pen milini la de lamda de ka jing snai ka jong ble shaga basni kita ki a ba ka met bat ka jingmot ka jongi. Ka Bible ka ong ba la shonsha. Ha ka rukom ka baya mar persya. Syakita ki ki ba ublay ukwa nangi. Kaya persya. Baga ni ka jingya persya kalong namar ba nila ya ba ka po ba ka jurung ka. Pagkap lagi iit ka mon jongi kadai ka bakapop ka labam kren. Bat ka kham iit ya ke ba persya ka mon ka jong. Wahdin bang nila yo ya ke jing pen imru. Lamdala ya lam ngi de ka Bible ba ka bor ka jing ke ba no men sim ko jong blai teng la da. On iit yang marway. Teng ni ka do ka bakapop ka labam kren ngi yepi. Teng ngi kum tare wat ya ke ba mdei ban tare. Ngi kum perkhat ya ke ba ngi mdei ban perkhat. Balik ini kalau kejing sisat maka Bible kau orang nak Efesus kalau orang baar kau balai kau orang kumno kau orang kumne kan pelih dekat tajong fi. Hapdeng jong ki ba mangi baro ngila ju im sisin haka jing kwa kado jongi. Da ka ba le ya ki mon jong kado snamha. Bat ki jong ki jingmon. Kemon je kado bat kemon jong ki jingmon. Kado bat ke jingmon. Nile ya kata ke baya kontras ke baya mar persya sa kata ke kain ka ba ublay ukwa nangi. Kata ka morning ka jumi. Shuaba on yo jing pa. Shuaban pen kalayang. So shuaban pen kalay ka donuot jumi. Kata ka di jinglong ka jumi. Ong Efesus arla. Henry mentapat ladang ikam bangilong di Krista. Nama don bun kiba ong adai kinong bodo Kris, kibam dai kinong bodo Kris. Ngi iya Bible rukum ta, ngi iya ni kisngi rukum ta. Let's see to, pidai kinong bodo Kris. Fikam ba pidai uway deka way kibangai, ba kibabod yaw Jesus Kris. Kiba pala bo Jesus ulong pula. Kaya ka bang ngidai ban na? Ngidai ka bandon ka jing terang. Om ya ka bangin le ya ka mon ka jongihi. Kata ka jing terang. Henry ya katakan ke kaba ublay ukwa. Ya gamon ga jongi ba kanya daydur barobor bat kamon kajong. Ngay kata kalong kabala syai kada. Ban bakan long kabaya daydur bat kamon kajong. Lasingan puli kan gapor. Naga gospel uyo honest kalong kabasan kedekot kabalay pau. Titongan puli syafi ha ke bedai bagi ke benta yana sunlight pau kong kum ngamla balay ay ruem naladihi kumbang ayo sngaw nga bisa bakata gajing bisa nga kalong gabahok nabangam wa ya kamon
ka jongahi kata kadika kanuksa ka badai biang bhana ka banta jongi ukris ulong kanuksa bakum do mangidum ide balong kumo kinong buat jo bangin le ya kamon jo jisuang nabang ngamwa di kamon ka jongahi henrei ya kamon ukpa ubala pha tak kadika jingai nakaktian ka jong nantak ngiya sikmat ngi pe ka benta ka bala menta andala pen em yingi anda ukris ulong utrai ba unong pen em la kharsi la pen kala daga ta ka khobor ka gospel ka balay la baling ba kata ka jing tre jo men sema po jo la pen kala ya dan nang long ginong budu kris bangide ki bangek borobor kin syam yelade ngap haya kin syam yelade lekin lap yelade kin tip chapang yelade ba ki terang ba ki seliang ye ka mon jong ngajong borbor ki banget akabala kunong intip balapan em ni habang isngau thu bangi syam yelade bangi terang bangi seliang ye ka mon ka jong si dona prajok pi kan kapor pi ang ngalayo ngade ubangay ngade ka ukristan ka kristan tapi syam ne melade pi song thu ne emba hakiban tabaro jong ga jing jong pi nadu mas thia men me ke men step baro sis hero da thia ba pot hakapo men me pi syam ne melade ya ka dono jong pi maka terang maka seliang hir ya ka mon ka jong pi nama ba kata ka jing em ga batmai kijing long gabat mai gabat kenjaman sim hangi kapan yangi nega khot yangi bangi dei banwat ane banle ikamon kajong kuno pol ukin tui ki bangi po Filipi khat la ngan puli na ka Bible kong kum kum tati ko hep ba i jonga kum bahala kas ngi pi la ko ngu om tang khmat jonga Henry menta khamtam ha ka bangam don mga hakmat ken to tray dep no ya ka jing pat em jong pi hi da ka jing ting bat da ka jing kinyo ngala ka de to khat hakiwe ki video sa pet ka channel ga jonga kamot kumno bang tray dep no ya ka jing pat em jong pi da ka jing ting bat da ka jing kinyo ka jingmot hang de ka mot la dang de ki banget ini i la de bangi mon bagi terang ban le ban kamu ke mon ke jong blai hakak tien ke jong uso jong ke jing panen uso jong ke jing panen khalai ke dekhot nama deu blai u betrei hapo jong pi ya ke ban mon ru ban ke ban trei namar ka jing so bha jong komot la dala yo jing panem men siu blai kris lama men siu blai ba shong hapo jong ni u yai trei hapo jong ni bangin le bangin mon ya ka mon jong u ko pen so bha yo Ajong barot kamla balong ba ukta ubakam ba ulang kristan ne ka kristan kin im ka jeng im ka bayamat persya ay ka mon jong ublay ya ka tin ka jong ublay la kalau haka shong kha ka shong man la kalau haka tre ka kata haka tin ka thali haka no ga benta wa ka jing sakriru ara kamlong kong tin ka jong ublay kamlong ka kum kamon ka jong ublay haba kamlong ka kum kamon ka jong ublay kampen so bha satia yaw fikta ka de ka ba ngi i nagaktiin ka jong oble ba de mo ta ka daw ngan puli ha ka ka po na ka room ka long ba khat ka khot ka baningkong ba ka khot ka ba ka jing khot ya ubangai ubalama de ka jing snai ka jong oble ka de ka tongan puli na ka benta jong pi ka ka bangi i ka de ka room khat kong me na man ka tanga karpa de pi ko para banget na kita ki jing isnai ki jong oble kata ka jing snai ka ba khrau jong ublay ka ba ngilay yung pdiang leng ba ukris kabala isnai yengi kabala pelong yengi bangin long ki khun ke jong ublay bangin yo diang ka jing map ba ka jing suspa bangin lai na ka jing bitar ka jong ublay nagata ka jing penrem ka jong ublay kata ka jing snai ka ba khrau ka jong ublay ka ba ngilay yung pdiang ha ukris Darangin perkhat bahasa pangkani. Darangin nyaw bahasa pangkani. Kapan ki
yang bangin wat ya kamon jong ublay. Kabamut de tang tahu balama ya kajing snai ka jong ublay. Lengba ka gospel. Ubalay yo ya kajing karsien kajing penkala. Kajing pedem kajing suspa kajing ma. Sisa ken ula ya ken ya kaban wa ya kata kamon ka jong ublay. Nama ka babal ko angkum no susu. Hangni angkum no na kita kijing stay ke jong ublay. Ban IT no ya ka met jong pi kum ka jing knya ba im ba khoi bat ba pensko ba ya ublay. Ka balong ken ke jing shakri ka ba kenja mensim jong pi khalbaan ka ong pat kum ni batuwat ya penya srimi nangkat iladi bat kani ka pertai kada kalamar khongpong kali kenti na mga iba hayir gis ni wat nadu yemani nadu kinong ngelam jing ruai kinong kren na ong lay ki ba syong nga pa ben na iba karo kompanya stream kamlong syukur kom kamon ublay ka hakak tien ublay ka jing penya stream kare kamon jong ubriu hakan lenti jong ka pertai pet nadu karyam ka bet la ikhlem ako nadu ki ba na ka pulpit ministry hadu ki ba syong nga jing kam don jing a pair show tadi ke basumsi ini ke baba kau batuwat pen stream rangkat iladi bat kani ke pertai hene to pen kala durno iladi ken da ka jing pen thamai ya ke jing mot jong pi khnang ba pin yo tip ke ba kumno ka long ka mon jong ublay ke ba bah bat ke ba pen so bah bat ka ba janai de kumno ngila ban tip ke mon jong ke ba pen so bah yo ublay ke de ke jing im ke ba pen dem lut iladi hakak tien ka jong u boleh. Ngai kata ka de ka pisong tu akan ni ka po. Ka benta ka basau bat ka bakadu lang ba ini video lengkot jong ah ka ni ka po. Hakak de ka benta ka beningkong. Nang nung iyo ikin nuksa ka ba biang tam hakak ba de ka ni ka benta. Kam dai no pastor. Kam dai lo na uno ru khoi kam dai na phi kam dai na nga kam dai na ka pertai bangin yo ka nuksa bakum no ni iya ka badai bat ka jing pendam sya ka mon ka jong ulai ka bible ka pan i shangi ka badai ban banta para bangin bau jisu ulong ka nuksa ha ka badai bat ka jing ko ngu ya ka mon ka jong Yohanes long basan dak ka balai pau. Yohanes long ban riu dak ka balai pau pra. Wong ngam semuan mele ka mon nga jong ha. Hinray ka mon jong ukpa. Ngan si polisi fina ke Hebrew kan long ka ba sipau. Ka ka ba nyo hadu ka dekat ka ba sipau ngan puli ha kini ka po. Bagi song tu bon dusu long ka nuksa. Bala mangingi bot yo Jisu ngin bot de ka nuksa ka jong ngin long ka balang mau. Kumno ba ang ilaban kam mangilong kay Krista. Kinang bol Kris kapag jing im kajing ya lenti ke jumi ke pher na kalenti Kris. Singap wong kumne. Ka banyo. Anda kum ta ngalaong hakmi ngalawan ha ka jing kliap ka kitab latho sa pang jonga. Ya kabangan le ablay ya ka mon jongmi. Habau ong haneng yeke jing kenya ba yeke jing aingu ba yeke jing aingu thang ba yeke te jing kenya namaga pop mem shim lamon lemne mem shim las ngau ba yaki bala aingu kalbakum kata ka hukum anakum taul ong hakmi ngalawan ye kabanle ye kata ka mon jongme upendamno ye kata ka baningkong khnang bo onyo pene ye kata ka ba a da kata ka mon lapan khu yangi da kata ka ba aingu ye ka met u Jesus Christ tang shi sin a da ka ba khanda anda kum taul ong hakmi ngalawan ye ka banle ye ka mon jongme u Jesus ulong kanuksa bangin Lalang iong bangilong ki khun ki jong blay leng bau Chris. Ubalapen im ken yingi ngin bod ya kanuksa. Hage ni gisngi ki bamenta. Ke ay ke jingdon kam e.
kata ka jing kali kam dei ga jing merwahan kam dei ga jing ya ren si charom ba sanang ka jing shakri ga jing kam dei ga let jaseng ga wan jaseng babun baro ka sang let jaseng ba jaseng kam dei hadu kat no phok klor ngi pelot da kata ka jing jaseng kabadon kam yang yi hagini kisngi kadai kajing kongu ya ka mon jong ublay ha ka tin ka jong ublay ha ka tin ka jong ublay kanang ba kajing bam ka jongi kamang jisu kajing bam ka jong akalong bale ka mon ka jong ublay but kum juru kajing bam jong uway pa uway krista ka way pa ka krista kalong banle ya ka mon ka jong ublay kabau blay ulapan ula en stroke ulapan pau syangi hakaktin kacau kani di kabenta ka beningkong ngangis kiam kalong ka jingkat khu na kabenta jong ublay ka jing suk ulong nang kat lembat pi bang kerkhu ye pi unya lam ye pi syaki jing sisha habangi nang ban pendem hakamon jong kabau la ai hakaktin kacau Wanang ya pia pendam ya hakamon ukris kabaula ayak tien ka jong pinam sakama ha ka jinget ha ka jing syakri ha ka jing im ha ka lenti ka jong apa ka jing im ka jong pi kan long sisa kata ka penan boram iya ka boram syok Jesus bolong try bo nong padim jong amen